To ka kyrteng jong nga dei Pontenius Mayong, ba shong ba sah ha Umkon, Ri Bhoi District. Te ha kaba nyngkong nga kwah ban ai khublei ïa ka seng HYC kaba la pynïaid ïa kane ka rynsan jingïakop kren lyngkot halor ka phang ba ka jingai jait kpa jong ki katto katne ngut ki khun u Hynñiewtrep ka pyntroiñ ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te haba ngi phai sha ki sngi kiba mynshuwa, ym shym la hikai ïa ngi u Khasi ba ngin ai jait sha u kpa. La hikai ïa ngi ba ngin ai jait sha ka kmie. Namar naduh mynshuwa ïa ngi la ñiew, ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi la ñiew, la tip ïa ka ba ka dei kum kawei na ki jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, tip kur tip kha. Te haba ngi phai ha kine ki sngi kiba mynta, la don katto katne ngut kiba la pyrshang ban ai jait sha u kpa. Ka long kaei kaei kaba sniew thamula, kaba isaitmet ban peit. Hooid, kam long kaba sniew, hynrei ngi dei ban pyrkhat ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ba balei ngi ong ba ka jingai jait sha u kpa ka pyntroiñ ïa ka jaitbynriew jong ngi? Ka dei halor kane kawei ka nuksa. Ngan shu ai nuksa. Shu buh, lada mynta kawei ka thei Khasi ka ïoh lok bad uwei u dkhar, lada ki khun ki kti ki jong ka, ka leh ki ai jait sha utu u dkhar, ka mut ba ka jait ka kynja ka jong ka ka la duh, ka la troiñ. Shu buh, lada tang na ka jingpyrshang ka jong ka, lehse kiwei ki ar ki pyrthuh bud. Te ka mut ba kat dei ki sngi ka dang bun, dang bun, dang bun, ka mut ha kaba kut ka jaitbynriew jong ngi kan sa jah. Bad kan sa ym don shuh ba tip ïa ka jaitbynriew jong ngi. Kan sa jah lada ngi pyrshang ban ai jait sha u kpa. Namar ym shym la hikai ïa ngi naduh mynshuwa ïa ka jingai jait sha u kpa, hynrei sha ka kmie. Te kaei kaba nga kwah ban ong hangne, sa kane kawei, ba ngim dei ban die ïa ka jait ka kynja jong ngi tang na ka daw ka pisa, tang na ka daw ka jingïapher jingmut, tang na ka daw kiei kiei ki daw. Ngim dei ban die, ngim dei ban die tang na ka daw ka jingduk jong ngi. Ngim dei kyrduh pisa. Ngi ïoh u lok uba 600, lada pham ai jait ngan ym treh ban ri ïa pha, to ai u mat leit. Tang ba ngim dei ban die ïa ka jait ka kynja jong ngi. Ïa ka pisa phi dang lah ban ïoh hynrei da kaba phi trei phi kita, hynrei ïa ka jait ka kynja jong phi, wei ba ka la duh na kane ka pyrthei, ym don shuh ba pynim ïa ka. Dei na kata ka daw ngi dei ban pyrkhat sani bha ïa ka jingai jait jong ngi. Ïa ka jingai jait jong ngi. Ngim dei ban ai jait sha u kpa, hynrei sha ka kmie. Te ka long kaei kaei kaba sniew thamula ha kine ki sngi kiba mynta, namar ym shym la hikai re ïa ngi da ki kpa tymmen jong ngi ban ai jait kpa, ban ai sha ka jait sha u kpa. Hynrei ka dei ka jingleh stad, namar ngi la sniew stad palat ha kine ki sngi kiba mynta. Dei na kata ka daw ki don ki daw kiba ngi ai jait sha u kpa, dei namar ka jingbit spah, dei namar ka jingkwah ïoh nong ïa ki nongkynti. Em, kata ka dei kaei kaei kaba ym lah ban pdiang ha ka bri jong u Hynñiewtrep bad ha ka jaitbynriew jong ngi u Khasi, u khun Khasi Khara. Ngim no, kaei kaei kaba ym lah ban pdiang. Kaba ym lah ban pdiang da lei lei ruh. Shu buh, lada phi ïoh lok para Khasi ruh, don kiba ai jait sha u kpa, katu kaei kaei kaba ym lah ban pdiang da lei lei ruh em. Da lei lei ruh em. Ba ka jingai jait sha u kpa kam long, kam lah ban pdiang hapoh ka jaitbynriew jong ngi u Khasi. Te ha kane ka por nga sngew kumno ong kane kawei, ko ki khun u Hynñiewtrep, to da pyrkhat, to da pyrkhat sani bha, to da peit ïa ka lawei ka jong ki khun ki kti jong phi, jong ka jait ka kynja ka jong phi, jong ka jaitbynriew jong ngi ruh kumjuh. Pyrkhat bha, leh bha. Nangta ngan sa kwah ban pynmap lada ka long kaei kaei kaba pynmong ïa phi, sngewbha map ïa nga namar nga kren halor kane ka phang kaba nga ïakop kren competition, lada ka ktah sngewbha map ïa nga. Khublei shibun.